to subha manusyong. Hakabaneng kong ngapadiang sngubha yabaro kinong syarai jong ka district pastor ki teman basan ki dekat jong ka komiti balang bat kumjuru yabaro kinong syarai ki bana po ka presbytery lembat na sabar jong karu lembat yabaro ki bahaya ngasem ki lok ki jor ki para banget ba baro sya kane kajing ya seng ka kerpang kajing ya seng lek on tap ya usyakri jong utrai imastarap lang karya mujat te haswa yak bangin sa penyat ya ka program jong kajing ya seng lek on tap ngidon
kato kat niki jingkren ya kiba nginyo hak ne kapor kabeneng kong nginyo ya ka jingkren na kakur kriya mujat kabaar na kakur papang kabalay na kaying kabasaw naka BSI nong Stone Branch. Bat kiway ladadon kibangim semla ya kabanbu lupa hak ne kapor. Tin markata hak ne kapor. Ngakerpat ya kini kinong simbenta bakin sengubha bandon lupa hang ne jan bahkan nem sim than ya kapor. Tin marta ne por ngesngubha ban kerpat kabenengkong na kakur kriya mujat. Tila dadon mano bala penbej insubha ban sim ya kan ka benta. Nengkong ni ai ngu ya try ngi play namar ura penpang ya ka jingdon kat bat ka jingalang ku ya ka senjam ka web senjam jong ka im jongi now buram yi itmemsan chairman jong ka district Ibalong ru itu memang apa jangan ibalang di Nostroin. Ngajang hene ya kaban keren nakalyang cengkakur kere mucat. Dan nakalyang cengkakur kere mucat. Ni penpau ki subram sibun ya baro ki temen basan cong kebalang hang ne di Nostroin. Rangkat kirhot kibalong kirangba balang jang balang liuno stoin ya piru baro ki para banget ki balang po jang ne balang aco apon pen pau jeng suburam sibun ru ya ki pasto jang balang bat ki weiru ki pasto Kibaran hakiway pat kijakatrei paper hakisnot paper Ai kublai kerpang ya baro ki bahayeng masam ki bawan han kajing trong iba uhmen jongi Ukpa juga yin, usakri jong try. Ibalong ru irang ba balang hapo ani balang New Nostroin. Dan sibun ki yin jong ni ki kur ki kha ki man ki khun kha khun long jong ni. Ki yin ki sem jong ni. Ki bawan mentakasngi lengba kacing bun ki kam Henry da kacing sneu lem ki japi piwan ban pensenga jingi kum kajing leng ba kan kasngi ni tip ika kum kasngi ka bakrau ka basa jing kamau ha kan kajing ka jongi na ka menta uhmen jingi iba rablang ngai kublai yakikur ngajang ni ban kren na kalyang tungkakur Central body, bat nak unit, non-crime unit. Menin ke step, habang ayo ke kubur. Ba iba ilalej no, baru try. Ngalai,
ka kubur sa kaleng sudong kikur kremuchat. Nadu nong krem unit, cement unit, lai umkra unit, malki unit, maula unit, riboh unit, maurung keleng unit, jua unit, YH unit, nong tem murthot ladang unit. Na jo i bakit khot chung kur chung i kiwan nut baro habang ai jing tip na sneo ban ong ba kublai sibun ni jing ket khia hab yo e ka khubur hab yo e ka message phila ban poi ni sa tho kan ti ba chinga hai bha kiwan henrei ki palai ka pur banwan saban ong kublai phi baro kat ki bala ban poi ni pen pau na ka liang trong ka kur chung i hi haba iba ila stom baro si snam ki ba hi yang sam kilawan na jan na chingai baro si snam hi kiwan ma pe kiwan ban kit ban bu i ka ching duai na ka ta iba chung i kani ka ko mo ong na pasdang kadi ka sngi ka bakrang ka basa jing ka mau ya ka jing ka sem ka jongi kalong ka sngi ka ba haba iba ira khlat iso rong ka jingdu ka bakrang yingi kum ka kur kham tam ni long spara iba di khun medu nga khun bapdang Larang yang haneru ngasnau kakia kecimut ngasausi thang ngapai kadanut namarba nyadu no yo chong uhmen jungi ni don lai ngut ki kime ki men lang ba jungi baro lai ngut kila khlan iba komisan la khlat snam ajar phuai iba chonga ila khlan men snam Sitarik mulai Jun iba chonga hang ni ikhlat men ning kasngi kini men lang ba sngi baro lai ngut kim don shu sa mengi ke bakham khna khna kan thai sinrang walang khna ngahaban sim ya ka ban keren ngapai ke donut ngasosi ngatmang ngakenca sibun Henry wala kata ngapdiang ngi pdiang ya ka jengbu ba ka jengbu arti ka jong try jengi jusfes ni tip bai ba habila khlan na kene persai jing song basa in late ben song kat baru try sikabom cukut jing song ne iba jungi ba rablang ba phi tip kum ka kateng ju i la kha ya iba hak apply trek benai julai hak nai spa sa phu khandai kamut kerta ji ba hadu mentang kalong nyau sau snam prabnai kan riusngi imei jong iba jongi I kerteng is no drop Kariya mucat. Ipa Jong iba ide I et lamare. Patang yai ku blai kerpang yakin kicai lamare ru. Ibalong kinong kha yau men jongi. Iba idan kendai ngut separa ngut kisenrang ngut kentai iba lej haswa cho iba ngut kumsa sa ngut baro iba jongi don ngut kikun saungut kisenrang lai ngut kikun kentai
ngakwa yang ban penpau leng ba ke jinglong ke em jai ba wal ngadai upara jong i bompat sempang kum ba i ba ilong ngaken mau haba i ba ila samla ngarang dai tong khna berit kajo sneu ye kesur ba i ba idai waina kihman jungi becem sur bahaban keren yang i kipara wat ngidon lai ngot ki kime hanangi sneu bai long kawai bai kini kiba jungi kijus nen kiju krau ngi gemtip nu para kami nu para tai ki ken be kumpara jong kiju keren ni kasur ka becem iban kata kejuk kejinglong wat nakapor bidang samla hadu undarang baru em judan kata kasur ka be menuru naiba kata ke jenglong ka sisa ke jenglong ke joi tin ke becem ke cai kum ke om laman ong ha ke jenglong nadu barang kena samla ilong beriu betai sistem sibon kam tam em hakitu ke por ke khamen shwa ke kata chui ba ke baro om tang ke yin jungi henrei wa ke snong nong krem baro ka wei ngidang iduna paj ba hi narang sedong deng ta ka dau panlong i be intrai sistem nadu padang khna hadu samla hadu nang rang ba wala ka jing trai sistem chui long beriu bahok sibon ngalaban ong bolong bohok nakaksin bai kren to bet berbisya long ru beriu bai ye blei nadu bai dang red dang kna namar kemau habai ba ilong tang samlaru hak balang nong krem ilalong urang ba balang dot kumsi balang walau dong hakapo bilang samlaru tani kin ke pelong ya ka jinglong wa seu thu ka jinglong sisa jong i bai i ya blei ngan ji thoi phi we ban pan pau ha ka por bi la samla tip manu blei hikai i ban mi na ying men stem hak ni gis ngim ta ki breu ya stem hanai ka to por khamiswa umron ka por ya step kam don por iba i mi na ying i len kham pachi na ying sha chan chong ka per ka kham pachi sha klau i le pan palong ching duai man ka step kalong ko phla bangam kham yu i koi ban le kumta i ba i le ban puli ka tien ju ble ban palong ching duai ha ka ta ching samla ju i don ka ta ka jinglong bacai cai chung i ba ka jinglong ka ba kerpang ka ba idon ka long ba wat ji briu ke ba ke boman riu boman ru ila ban pengkela bah ngila ban siam khanya ba ke briu ban pengkela bah yu briu sniu kata de jing ai ka ba kerpang blei jai ba bi la ban pengela yu briu sniu tam ban long ulok ba chantam ka jinglong ka ba krau ka ba kerpang ka ba ublei la ai i lawan mensyong sekali ke senong ngasutip mulumala hang ni no stoin wan namar man nadu khna long unong sujan iwan mambu ikedukan sini nong stoin lang ndam bukla bnumi theo chung bukla kala balong snam khan dai spa phapeu la kumno naru snam gak snai spa phapeu wan banbu ikedukan sini new no stoin idon kita ke jinglong naru nanong krem hadu seneru kata ke jinglong ban kloi ban jaram ya kibadon kam jingrap hakapor be dang samlang kama ba irung segi jing chang perbengen
banyaram nama kita puan ko ong pi ibun kilong jieng kuduna iklo bi ram wal de dang long budunaru habai lawan ban bu ikedukan sene I baka daka jengker khu ko krau je bulai ulat he buk ke jengker khu na ka ta choi ba kham tam iyo ye ke jing sania na kinong sang snong chang ka ni ru stain ba ko wei ngas ka thu ba hane huas ka si hills chan baro ki brio ki thu chai ba ye sania chai ba namar ba nang kong la sania ya ki wei Nikmen simun nakaliang cinglong cung ispara. Haba iba ila poi. Sane ba ikong papang. Nikmen nakayeng kasem cung ibaro siyeng. Ariyeng layeng baro kabilang ispara. Adu imay ipa baro gekmen ba iba ipoi. Sa kayeng cung ikong li papang. Ikmi cung uniki. Ikong klesim lu ke jeng kle naga bata jong iba balong ukpa ke jeng ngiyo ya ke jeng le baha jong pikong haba iba ina te bali stom bar sisnem pi rengkat ke jeng ki khun ki ti rengkat ki men ki para kini ki para te par senang jong ikong ki sim ke jeng kle Nagap taban sumar, ban sukher ba, lech sim doai, aja ka sumar mo biang, ladai ban lech porit khas beluru, ladai asin ban sumar ba, ngasu tho ka jingget ka khia pi kong, ne pi sem ban sumar jong pa, da ka jing I, ka jong pi, ngse ban ong kup lei si buan pi kong, pi le ba nam tau men jong I. Kublai sebuah pi ki khun, tiba sumar sukher, pem tu kublai rasan ni pi, ni seutu bah pi pemit pi jong ru, nak bata cing stom je ba, ni kublai rasan ni pi, jaga ban kesan nam ta je ba, nak liang jeng ni kum ni ong bo ni long kum ki pai pi ki khun, ngin bu I ke jing doi pi ku khun ku ti. Ba pinya sai pinya klan pinya roi pinya man pinya biang pinya bit ma pi ke jing choi kong ki men ki para ma pi ki khon ki ti baro mangi ki balong ki pa ngin ye tur ngin ye mi ke jing cho pi yang si ma ru ma pi ru pinya won pinya rong pi mi ke jing cho ngi wat lech ngai khun kanu ka bentang pi don kam wan sa ka jing to ki kha ki man ka jong pi ni long ki ba kloi ya ka ban ri ba ni ka dop ban ya piam mi pi da ka jing I ni bu ka jing gar khu a pi kum ngin bu ka jing doi khmat chu blei ba blei kon nang kar khu pi met ban man siam ban ni kel men ru pa ki khon ji pi ken long ba tip riu tip blei ke bu ji ka den chat chu pa Kumbok pau lam tipi pen buat ke dincat ban jeng hacan asna jong troy haki por baro ban ma phim ke jeng ru pen dalong ke jeng biyo ma ke jingker khu kom biyo I jong ke khmat ublai ke khu kan ne one the ke jingker khu ya phi kum ke jeng ke sam baro hoi ba lech suk sekmat troy song rengkat bu jai rengkat bu sakabom chukun ni tip ba ko ikis ni ngin se sem kombo ong nong wai sem sim ngin ni sem lang habneng kan sadon ke por enda bangiru in no ngin ni sem mat phi ba habneng to bleng kur khu ya ka ga bentang biyo ban pan pa ho ga por blei siboni phi ke lam leng ba chene ga service bomta na ga bentang ko brom utra Jesus Christ amen os ko wei khandian yo kwa ban pau la poi ke masjid changa ka wan po ka balang nong kram ya ai ke masjid na ka manta chi ba
kum u rang ba balang ha ki duk snem ke ba men chua long ra ba balang chu balang chu ngi hanong krem il pha yang message leng ba men sa rang ba ban pampau ni ka por ta te ko le si bu nam ta balang nong krem ru haba iba I wal ai long kila don ka keteng balang sini ru hai buan si snong em chocolate ya ka ban kali sapang jang balang kata kata ki long ka ba ha e chu I kren khana be tang la poi si snong I kren kum no ka balang ka long te ko le si bun ong ya ka balang ba ka we nong krem ru ba ki la pha e ni message ki ba pan pau ki seu rom bat ka jeng seu pan pau jing am si ram nam ta trong phi ka jeng phi kong ko le si bun tengah yang ang ni na kalian jongka kur papang I chairman bapanya ya kenika jiaseng kenika service kemudian ki pastor kat ki balak bandon na kenika por ki badai na ka district na ka presbytery ban ki temen besan bat kumjuru ki dekat komiti jongka balang bat ki wei pat ki nong sharai ki pastor ki ba na shabar jong ka district ka presbytery balle seru shabar jong ka synod ka badana po ka assembly ngi dap de jing kemen ka ba kraw ban yo I ba piadon ringkat lang ban ngi kum ka yeng ha ka ni ka por ka jing don ka jong pi ka long ka jing shngai ka ai ngi ka jing tengen hapadeng ka ba kat ka ni ka jing sausi ke bangiladu yau kenum ubalong u kenum ubashisha u kenum ubakat u kenum badu balong ru kum ukpa jong kayen ngi pan pau ru ka jing saungu idap ka jing saungu ka ba kraw ya ublai baula ai ngi ya ka ni ka suin bening ka bi tanat ka suin bening ka bangila ya ka ban ya syong ka suin bening ka papengat bat ka ni ka dei ka dang jong ka jing ka dak ka bau bulai upan pau ya ka jing kerpang na ka banta ikanom jong ni ti kumta ngayeng hang ni ya ka ban pan pau ya ka jing sngongu bat ka jing kublai nakabanta ki parlok ki banagini ka jaka nang ni nanong stay bat ki parlok ki bana shilong ki parlok ki bana shangpung ka badai ka snong trai jong himen jongi bat kum juru ki wei pat ki parlok ki bana jan bat ki bana jingai ki biadan lang hagini ka por ka jingdon ka jongpi ka long ka bor bat ka penhiar ya ka jing sausi namar ka jing ai men sim lam ka jong pi yangi kum ka yang ngimla ru khlam da pan pau ka jing ngongu nakamanta ka kur krim jat hapadeng kumala ayeng do way nakikuan hapadeng ka jing sitom jong ikenom kabalabat I dagi kattu kan ni ligi banai bat kisnam ngiyo I hapadeng ka bakum kat kata ka jing pang ngiyo I kum ka kur phim ju ino yangi ha ka kur papang hanrei piju ai don hasanda jongi hakipor baro bat piyakit ya baru hakiliang bat ki banta baro tanamar gata nagaliang jongi kum gakur papang yong kublai shibone ya ka jing bha ya ka jing sbun ka jongpi bat amtang ha ka jing erap jongpi ha ka bo kam tame ha ka jing long ka jingem ka bakan jaman sim ngiyo I ba piyai kan mau ha ka jing duai ka jongpi hagi por baro kabapidan
ringkat bangi bat kumjuru hake yang kesam. Tanamar ngis namar kata habai kenum ila leitno. Ngidon ke jingkerpan nakabenta jongpi kum ke ku kremjat. Habai kenum ila leit. Sobha wanom kelet yengi. Kum bangi julong haki por baro. Kum bangi jia buram iwai. Kum bangi jia iwai. Kum bangi jia rung yami iwai. Ai banang ni syakmaro. Kanlong kumta. Namar ka jingdon ka jongpi. Kalong kabor nakabenta ki kun ki kti jongi kenom. Ban nakabenta ihman jongi. Tanamar kata mengiru kum kekur papang nginom kelat yapi. Ngin yai ken mau yapi. Ban ngin yarung yami. Kum bajulong. Ha kipor baro. Ngisoru ban ai kajing kublay. Nakabenta ka balang. Kabanging item bagi genom milalong way. Nagi dekat komiti jong ka balang. Ban ngisoru ban penpau ya ka balang hang ni hanong stein. Ba kumba PGI don ringkat. Hakapor ka bayi genom istam. PGI senran. PGI kershan yei. Ha ka jing duai. PGI kershan ro yei. Ha ka jing don kam jong i. Ha ki por baro. PI ka but ka bon nakabenta ka yeng kasam. Bat kani kalong ka cinggarpat jong ikum ka yeng. Ba pinnom kelet yang inang ni syakmat. Waladi ikanum i balong rambak balang imla syuk bandan. Handrai kan mau nakabenta ka yeng. Kan mau nakabenta ihman. Nagi kuon nakabenta ki kuon jong ikanum. Ba ka jingay don ka jong piyas senda jong i. Kandalong ka jingkerku. Bat kanda ai mensi miru. Bakinang la. Ya kaban peting ya kejingak lenti. Kabakam kongsan ek kalong. Bakinang la ya kaban yaj agataga lenti. Kabau kupa jong gayeng. Ula petien ula yalam. Kumbau kupa ula long udkat kami ti balang. Bagi kuon ru. Bana kena gayeng. Kin mi peli. Bakum taon pen kraw. Ya kalama ke gospel. Ya ke himaya. Jong utrai bano penem jong i Jesu Kristus. Kabakat do ngidon hang ni hasenda jong ketika met jong ikenom. Kajing klat jong ikenom. Kadai kajing do kabakraw yang i kum kakur. Kum ke yang kesam. Baleng ong bai dai kajing do kabakraw. Namari dai nong kersyan. Ilong kum utaw paya ubaskam. Mday tang nakabenta ki kuon. Handray nakibenta ki men ki para. Bat kum juro nakabenta ki yen. Uday ukan ubadala sisya. Yaka bangkit aga kia kasyan. Haga jing aga jing jar. Haga jing kemen naga jing sausi iyay don ringkat bangi. Tanamar kata waladi kenum imla syuk ban yok sengaw. Nagaliang jong igakur. Ngi penpau ka jing so buram hadu kata-kata Naga benta jong pi kenum. Wala da pim yo so syu. Ya ka sur ka jong i. Tanamar kata nakabenta jong i himmen. Ban nakabenta jong i kuon jong i. Baro arngut sinrang iway kentay. Ngi so tu nagaliang kakur. Wat ngi kakur kibakam jingay le say na ikan umru. Kadon ka jing kta aga jing klat jong i. Kanutam nakabenta jong pi kum gikon. Let's say don na peding jong pi gikon ke baperkat. Kum nungin peteng pat ya galentiyat ke jong i. Kabadang dang jinga dang bon ke por. Let's say bidang don ru ka jing pulay. Handray tungin kan mau. Ka Bible uji suang. Ngano mino kun sweat yapi. Uno mino kun sweat. Kaya ka bapidon kam, wat ya ka kemat jong. Un kerku yapi. Badun yarap. Un kersyan yapi. Hagiliang ki benta baro. Pinom ya kendu syuk ki kun. Ya lab jong kpa. Handray. Tang kaway kabapi pin ya kendu. Pin ya syang. Penbek ya laga jong ka jing em. Em ka jing em. Kabayaday bat kamon ka jong belay. Kumbok pa jong pi ula em,
Ulayat akan tiga mon jong belai. Kum taru mapi imma kata kedua. Bakumta pinla banya syam. Ha kata geri. Kabaka Bible kali tu yang kitab jing penpau arpuai. Ngin pule naduk kedekat kat pra ter. Kata geri kabau belai ulabu. Nakabenta jongi kita kibala le bat im hagalenti kamon kajong belai. Sajisian namar kata nagaliang jong ikum kakur. Ngai ku belai biang ipi baro ki parlok para jon. Ki badan nang ni ki badan bat ki badan jingai. Do belai un kar khu ipi. Dia pin lej pai selagi jong ieng ki badan bat jingai. Belai yalam un don ringkat bat pi. Hagalenti kabapi pian. Kum juru nagaliang jong ikum kakur. Ikar khu kedua ro ia kabalang. Kabaladu ya way dekat komiti jong kabalang. Tu boleh nang kerku ya pi kum kabalang. Bat kum juru ka distrik hi baro kawai. Ka jingker pat ka bakat do. Kum gayeng ila pengkre ya kabam kadi. Kat ka bangila senai. Tanamar kata ikar pat ya pi baro ki kur ki kha ki parlok ki parajon ki badan ki bayawan hagani kasngi bandan hagani ka jingja ka basosi sobha banomi nang ni klem de yashim banta na ki jingbam jingdi namari kinum ka jingem ka jong ka long ba habawan ki parlok iso tenat im so tenat ban penmi ki klem bam klem de kumjuro na ka banta ka ni kasngi ka bamenta to boleh un kerku boleh nyalam yangi hakajiya lenti ka jongi hakani ka pertai ka badangsa boleh na ka benta ka buram jongo amen. I chairman bapnya ya kan ka service ke jinglek don buram ka bakat du ka jong ipai jongi ki temen masan jong ka balang ki nong syara bat ki dekat komiti jong ka balang kumjuru ki pastor hapo ka balang bat ki bomdai na kan ikan balang ni nong standu kumjuru baro ki kur ki kha ki bahing hasam baro ki belai don benta na ka benta kan ni kesngi ban sakhi ya ka jingdu no ka jongi ki khon ki kiti yai pai ba i jongi ni kum ka yeng kesam bat kum ki khon ki jong i ngimla klem da pen pau ya ka men sim jong ka jing sngosi ka ba krau hakaba ni hap ban mat bandu no ya lo jong kupa ubang i pat ka dot not bat thang ka men sim ban yo i ya pi papa ba pim dan shu hang ne sla perthai henry ki jingbu bet jingbu renti jong blai try kan rat nong bu nong thau ubalabu renti ya ka jing em jongi ba shisin ka sngi ba mangiru iwei pa iwei ngenom la ban laj na ka bakum kan ni ka jing yat lenti ka jongi shisin ka sngi ngin haban i no bat ni haban lej no na ka ni ka sla jong kan perthai te ka sulong ba kum gi ba i ba thon haba gindu no ka penlong yangi bangin pang ngin pat ka do nut ni benut bangin ya khlat no ha kata ka jingnya don lengkat lang jongi ha ngene hasla perthai kindiat ha ka bay dai bai papa jongi ngidon sipara nyongut kata laingut ki kan thai bat saungut ki senrang bat khat laingut ki khun ksiu na i kumne ngi lai roi parumpare bat ha ka kerta ka ba nyau pho saus nem prabanai ipa ila i no yingi syadin Henry ha ka jing shisha ka kerta ka badang nyau pho saus nem kat kum ka jing yepet para briu lem mangi ni sngo thu ba ka kerta ka jong ipapa kadang dei ka badang biang pura bandang yai don rengkat lem bat ngi kum ka ying kesem bat kum ki kun ki kti ban ket ban ba ban ya tenrong lem ya ka kia ka shon ya ki jing ki bat ngi dang don kam kum ki khun wat langi la he lasan na ka kti ka jong i ten rei ya ka ni ka jing penyai ka bastat ka jong u blai nong bu nong thau ngi nom la ban laj na ka bakum ka ni te papa kum ki khun bat kum ka ying ka sem
ki kha ki man ki parlok ki parjor barok ki bayadon saudong nagani ka senduk ka jong pi papa ni pediang ye pi ba pin lech sok lech san salah ka jong ka jaka ka bau blai ula penkre na ka benta ka jaka ba pin yo song sok bat ja thai hang ta kendiat ru ha ka bay dei ba ka jingpang jing shitam ka jong hoj wala kat tu kat ni teligi snam ki bala ban ya ka jingpang jing shitam ha ka met ka jong hoj la wat la ila persyang ban let pak sumari wat chadu shati support CMC Belur henreng UI hakitu kisnam haktu snam bula let ba ila nang kham yo bor ila kemen sim bau kupa la nang shat nang khlan bat yo bor wat habai lawan pai siyeng ban kiu ha kayeng ka bagantang kumunong sarai jong ka balang bandan bentalam bat la ka balang ni kum ki khon ni lai ka jing kemen ka jing phu samrki ka jing sngan ka jongi henrei phause panban ba kata ka jingpang kadang yai ban suki biang bat ba kum ki khon kayeng kila simenta biang ban leit ban pha sumar biang hang tei hapo Bethany Hospital nagamenta banyo ya ka jing shat jing khia biang ya nakata ka jing shitom ka balaban ye henrei dei ha ka san bat riu terik mentau benai ipapa ilanang du bor ilanang ring bat dei ha kan riu terik bakum ka yeng gi khun ila menjur lang ka wen ban wan kit no salayeng ban sun no ban susumar halayeng henrei dei menen ka step ha ka por riu sau pho minute ipa ila let no na kanik sla jong ane pertai bat ila hun ban no papa ikit bok kit rewang yepi ba pilalat no na kini ki jing so ki jing thar ki jing shitam ki ba ki balak ban ha po kamet ka jong pi let sok let san papa ngimdon shu ka kentien ban ong na pi tang ki jing kerku kerdo ba pin kerku kerdo yangi ki khun ki kiti ba nginang long kita ki khun ki bayai but ya ki lenti kum ba pi pilayalam kum unong sarai jong ka balang kum unong kit unong tenrong ya ka kam ka jong blai unong bu nong thau jongi te kum ka yeng ngi pen pau ru ka jing sngongu ba ka jing ai khublai kerpang ya ka balang niu nong stan ka bala sim ya ka ni ka benta ban le niam khat du papa jongi kum inong sarai jong ka balang haswaru ba pin salit bu hau lum jing tap dong ka balang Presbyterian niu nong stan ya ai khublai kerpang ye pi ya ka ba pila sim khia na ka menta ka jing bet jing biang jong ka yeng ka sem jongi bat kum ju ru ya ka met ka basa jongi papa jongi kum ju ru ngai ka jing sngongu ba ka jing khublai kerpang ya kikur ki kha gi jong ipapa jongi nadu ikarang ba ibalong in men jong ipapa jongi in men try ibadang sa ibadang don hang ne asla perthai hoj ka jing long temben jong im simlala ban don kat bat ngi henrei kerku kerdo lang papa kum in men ba indang sat dang klan dang song pra song sang hang ne asla perthai kum ju i khadu ipakhna baro ki mei kha ipakhna ki pasan arkmi jongi ki persa jongi papa jongi baro kajing kerku kajing sngongu mangi gi khun lingba kajing don khat kajong phi ban sakhi ya ipapa jongi kandai kajing kerku ba kajing kemen lang yengi kum kayeng kasam kum juru ngai kajing sngongu bat khublai ru ya ka kur thaba kajongi nadu ki mama inana ki meisan ki balai don kat lam nam ta kani kasngi bat kum juru ngai kajing sngongu ya ki kur papang ki meina ki mesan ki kini baro ki balai don benta ha kani kapor kum juru ngai kajing sngongu ba kajing khublai kerpang ya ki staff jong ke Bethany Hospital nadu ki nurse ki doktor ki bala sim khia ban sim ban tenrong ban sumar lem yi papa jongi men bai dang don ha kani kasla jong kani parthai ban pen kwat pen khia lem yi henrei amla lei kamon ka bala pen bet kanti ka jong blai ila dai ban let no khublai shibo ni ki staff ki bala sim ki jing kle ban sumari men ba wi dang don ha kani kasla jong parthai kam tam ye wei na ki doctors ki bang hamla ba khlem da ai khublai katai di doktor teriang iba pet bat iba sumar iba sim ka jingkit kli haladihi ban sumar iba pa jongi nang te na po Bethany Hospital kumjuru nga ai ka jing khublai bat sngongu ru igi para marjan marpa ki bahasanda jongi papa jongi ki bala kloilan ban ya sim benta ban ya pet ya khmi lem ya ki jing
ya ka kia ka shan kham tam ya ka yarap lem ha ka kam yeng kam sem na du bai dang pang idang sitom idang don ha yeng asem ai kublai lang kerpang ya kiru ya ki jingle ba ba ga jong phi kublai un kur khu ya phi na ai kublai ru pat sngongu kerpang ru ya kinong set ki bala penbiang penbet ya ka set ka tiu no du ka sha ka ja ka ban penbiang yingi ki pat ba kum ni ki bang ya don lang bangin ya sim ya ka bam ka di bahkan long ka jing pentengan pensat bor iki khot met ki jongi kublai sibo ni ka jing sim menta ka jong phiru ban ya rap lem nak menta ka jing bet jing biang jong ka yeng ka sem ka jongi ai kublai ru ya kinong kit kam snong jong kane ka opar ni nong stein ki balai don bentalang hang ne nadu ki nong kit kam snong ter baro kublai ka jing don kat lang ka jong phi kum ka snong bat kum inong song snong ipapa jongi hang ne hapo opar ni nong stein na ai ru ya ka jing kublai kerpang ka bai papa ju batha bat ong ru ha kini ki parah ki jonga ba ya ki perlok ki bai ju ye let ya wan ya it ya thon ba baro sikata ha ka let ka wan ka jong i kublai khat do na ka banta ki balai it ya thon e kentang ya wai kendiat aswa bangan sa song no kum ka yeng ngakit nga ai ka yeng ba kum ka yeng kilapan kre ya ka bam ka di simentalam ya ka ni kham tam ki bawan na jangai ba pinom let thli kum tu pinay sim ya ka bam ka di la ka long ka ja ka sha kum ka jing pen kre ran ti na ka yeng ba pin ya poi klem da sat tangan sala jong ke ying sem khat du e wai ha swa bangan song no ka kentin ka ba khat du na ipapa i jongi kalong khun to ya i sipara ya te song ka jing ya i sipara jong ka jing kermen bangi ki khun ngin bot ya ka lenti kum ba phi phila ya lam yangi tang na gini ki kentin ki ba khandiat lit sok papa om don shoot ka wi ka ken Paro kita men pesan dengan kentin. Une orang ba ulalong u nong yakit ya ba kum udakot jong ka ekstip dorbar jong ka senong nadu ka snem ar hajar lai. Bat hadu ka ne ka hadu ka klimat ka hadu ka un saklat no na ka ne ka percay udang long hi udakot jong ka ekstip dorbar jong ka senong. Kum udakot ulang u ba minot yala ka jong ka kam ju kampep haki komiti nang ta udon ru ka bor ke jingi ijengai na ka bantaki kam bantai ya ke imlang salang haka baha kamiat bad haka roy kapar ulong ubre ubamla abansya haba uyui bakano kono ke jing sneu ka sedang pan suthet hapo jung ka senong kathau namar kata uju ai jumut ya ki noyalam senong bayaki bakum kita ki kam de ban rat dengkong nadu natanrai ju kampep ru kumang loong haki komiti jong kesenong lait no haki ne ki kendiat benai ki baladep hadien ba ulamat ya kene ke jimpang jing sitom jong ulong unong ai jimut uba biang uba sirhem na kabentaban tre ka kam kum kesenong kathau ngiladu ya unong yalam ngiladu ya unong aibot unong aibor ubang idon kam namar kata ka jingklat no jong i kalalong ka jingtu ka bakrau om tangi ngi kesenong om tangi phi ka yeng kasem hanrei nga sngeu bon ong baya ka thanung ston ka jong i hi baro ka wai te barablang lech suk lech san bat ai ba ka men sim jong phi kan shong ja tha junom ha ka jaka ka bu blei ulapan kre na ka benta jong phi te kum ka nakaliang jong ka dorbas nong ila pen kre ya ka kerwo sngolem ka bang ila tho hang ne nakaliang jong ka dorbas nong dengan IT ka ne ka jin tho saka si kurim jong u rengkat bat une u senyang nakaliang jong ka dorbas nong na ka benta ka ne ka jingjang kerpat i kurim jong i ben sung baban pediang ye naga benta ke purom ke jong blai ngemla klem da songo yo blai uba ujongi haga bakum kani kapor haga bangi yashong saudong haga ni kasnduk ya ka bau syakri jong blai ubalai ibit ban khot no shaladi
But hakaju gopor nakaliang jong kabay Bill Society Nongston Branch lembah ka New Nongston area. Kublay sibun teman besan iba peniat ya kani kajingle niam kabakadu jong kabalang nakabanta jong New Shekri ujong nagaliang kajongi ni ay kublay ya baro ki pastor ki bait ki badon hagani kakalipmat ki teman besan baro kamangam la banyaw suto bangiyadan bon hagani kapor nagalang saudong jong gani ka west kasihil is kasihil so kumjo ya ki bahaying sem ki paralok ki parajor ki biaday jing day baro bat kumjo ro ya ki paradekot jong ka Bible Society ki badon Nongston lesi ki badon habaro jong gani ka jelam kaliya ki bawan nga ay kublay nagabanta jong pi nagaliang jong ka Bible Society New Nongston area. Kum kas Bible Society ngiru ngimla klem dasngo kendit ya gani ka kubor ya ka ba way ni gidekot ki bait ki jongi ila duno tihenrei ngimla manlay ublay batip ya gajingwan ublay batip ru ya kapor kaba ubriw unlek na gani ka sla jo ka kandaw bat nagaliang jongi ngimla klem da ay kublay ya gini gijingwan simno lani ka ba ublay lo ibit yaw ni ipa ijong pi imama jong pi bat namta ilok ijong pi tekong ibaday kurim baro gini gikon nagaliang nga jongi ngidaay kublay kerpang namta jong pi bat ngiwan ro hang ni ngimdon kaspa kapaw ngimdon dagaway pat kajingwan ka jongi nrengiwan ban ay ya kata kajingker ku kerdo ban wan ban sngolem kata galong tang bangin ay ban kenmau ru he kajing duay nagamanta jong pi ublay kajing suk undayo ban long rengkat wat la pimat hakabakum gani kapor uay ubam sngo temang uay ubam sngo benut kum mangilayo sngo kajing keren gibahaying tienrei kini kidei baro hakil hokti kijong blay ay bo blay kajing suk unom ino pi unlong rengkat bat pi mid la bat sngi tiha shwa bangan yo ban syong no ini imama ijong pi pa ijong pi ila penias no bat ka Bible Society kum upatron member haus nem arhajar kadway ulolong udakot ubapura ubajuyetrey ya ka kam hapo ka branch bat haga New Nongston area kaktin ka jong blay kaong namar ka kambahaken lada ka mon ublay ka ibit ba pinsya sitom ban lebha ban ya ka balesnew naba ukresro ulasya sitom sisen namar kipop ubahok nagabanta kibomhok knang ba unyo ban yalam yangi haublay habala penyap yau hakado henrei bala penlong im yau hau mensim teu blay unyat no ya kijing jau umat baro na kikmat jongki bat kajing yap kanom longshu lomne kajing susi lomne kajing yam lomne kajing pang kanom longshu hakita kiai kiba mensyua bagila leit no suk hakikti ujisu suk hasyadem suk leit suk ba rablang ngin se syambat pi anda mangirung iladay kapor ngin se kemenlang hagajaka kabalabu ublay gajing suk unyo manlongkat nam tagaburam gajong blay tingidan ini jing ay ibarit na kaliang jong ka Bible Society
dekat ibala ngi hang ni gidan gitu khot kibat barang ba joganong stan branch pat kumju gani unong stan area gitu khot jo Bible Society lesi pidon gi bawan nang nuru pilong ka juhi haga kenhun jo Bible Society kat banganang ai he ikong ya gani ga anbilap sobha ban ye yang langkat ki bedan bless you boy. Kito kibangilyo sngew hanang por yagi jingkren kidai kibangilyo ban ya penbek. Tile se don kiwei pat kiba don ban ai jingkren yak bangim semlayo yak ban ya penbek hanang por te soba ban sim yak ne kebenta lada kidon. Tonga imat mdon shu. Isi bun ya ki jing kren ki bangilyo sngew haneng opor ya ki jing yathu ya ki jing pentep sapang ka jing long ka jing im jong une usyakri jong utrai nadu nala ka jong ka ying na ka kur kriya mujat bat kumjuru na ka kur papang Naki kun bat hak bedai bat ka imlang ka salang lengba ka snong bat kumjuru naka Bible Society nong stone branch nyok sngew sapang ka jinglong ka jing im ka jong syakri jong trai kublai sibun ya ki jing pentip ya ki jing yathu ya ki jing pen kan mau bangil sngon por bat nga nangej skem bakini ai kinlong kanuksa kinlong ka kubor nagam ta jongi wei pakwei baro te hane por sa hisen pat nga pediang sngob ha nagam ta jong baro ki pastor ki banapo ka district ka presbytery bat basyabar jongkaru kat bangilyo i begadon hang ne por bat kerpang ru i pastor kriya mujat ibrei persah trai jong une usyakri jong ublei balanang lek no nak mat jongi lesi kiwe patru kum kibalela benyadon hang ne por rengkat bat kitemen besan kat kebangi yadon kat bangila ne por bat kumjuru nakemta baro Sisin pat ki para bengej ki beik ki beledon hane por lembat ki bahing hasem la ki bahajan bat hajengai ru syak ni gejing ya syakri lang lengba jong kene ka service ke bekerpang na kementa kani ka por pediang haka kerteng yang utrai bat nong pen imbiye jongi uji sukris te kendiat ngasukwa ya kebannya tu nak minta kajing tiplang kajongi baro kat kebedon nang nepor ha kaba da kajing sngu tu jingmut nakaliang ka district lembat kiba haying hasem ha kane kajing syakri lengba kane ka por ngila pendon kam da kini ki jengruai kiba usyakri jong utrai kiba raplang kriya mujat layathu yang ida kiba haying baha kamiet sngi utrai haba kinong syarai ki wan banjingo bat kumjuru da kajengedon rengkat jong kiba haying Une usyakri jong utrai urwai yak ni gejeng ruai ke benengkong. Ruai yaka hadu ba udala ban pendep. Bat kumjuru haka step syuaba
un salek no nak ne ke perthai urwai yak ne ke jeng ruai ke baar badai halor kata ka nong rim ngilih kut lang dak jeng stu jeng mut bangin ya pendon kam mentah ka service yak ban pendon kam ya kini ki arli jeng ruai ki don sibun kue tang bangin sim yak ne ki arli jeng ruai Kaktin ka jong ublay ka pen ken mau. Hapdeng jong ka bakum kene kapor. Da ka baong. Ngalong ka jing mi pat bat ka jing im. Uta ubange changa. La ulayapno un yo im. Bat ubreu baro uba im. Bat ubange changa un om yapno lanoru. Namar kata ngan om septing ya kakelak kakendau. Bat lapen ki kilum hapdeng kaduriau. La ki jongki ki kerhu bat ki. La kilum ki win. Namar ka jing ai jongka suk kibas ngeusi naba on pentengen yaki ini peniat seprang yak ne ka jing yaseng on tep hakabangi penbud don buram khaddu yakamet ka jong usyakri jong uprai hakane ka por da ka bangi nerwai yang ni ke jengerwai ke benengkong nak ni kot ke bala penkre ngajit yujisu balayap jing kerdu jongaban pendap unong yalam ru mauhi ban lam yanga seneng sekli bat hadin ke ni ke jengerwai kumbala penbek ngasngau bha ban kerpat ya imastar PS Marweng bin sesngau bha Ikaban pulih na kaktin ke bekut ke jong ublay bat banbu hagi jing duai. Nasumhaban kerpat yang hilang barok kat ke bangila bangin yarwai da ke bayayeng. Jingkel do jongaban pendam dalam rumah uhi ban lam yang asaneng sakri ulokum ingin sem lawat shalom lawat satem yang nekat baik asyik tembarobat hakim jinggut kamen sim heban ngap hakik jingkus lai heban rap ajenjar ban skeulem unilok banga lashem ulokum ingin shem
sim ei banskap hagijing kuslai ei banrap ajenja ba ei banskeulen unelok banga lashem ulokum genshem lawat shalom lawat shatem ulok ban yai nekat bain ashitom barobat hakim aune dengan leskeuba ya ungan syakrika bala kinong sun laki kersaudong utrai jonga kimla benmong ulokum genshem lawat shalom lawat shatem ulok bayai nekat bain ashitom barobat hakim. Haswa bagan sayok ban pendam lang ke jeng duai. Ngan pule kapto kini kot. Bala tho aga ketin ke bakoj ke jong belai ke Bible. Ngan pule nak kisau teli ke benta. Kabanang kong ngan pule nak siti seki Filipi lenong kabanang kong dekat ke bar puai. Kikten ke ba ong kum ni. Namar yang kaban im kalong ukris, bat kaban yap kalong kejing mentoi ken. Benta kabar kesti kabar, so Timothy lenong kabar saw cindukot kaban rubat kabar pra. Namar yang lathe no lepakum kejing aing ngudi, bat kata kapor kejing lejonga kelajan. Ngalayale ya kata kejing yale babha ngala pendep ya kejing ya pet ngalari ya kejing nadu menta yang ngalabu ya kata kapangsiat jong kahok ya kaba utrai uta unong wisar bahok un ai hanga balai neka Citi kebanang kong sekinong korin dan ang kabakat san dekat kabakat ar. Henry lada layalap yu Chris bala penmipat ye u nakibayap. Hato kumno bakibahap deng jong pi kia ong ba omdon kejing mipat. Henry lada omdon kejing mipat jong kibayap. Te ye u Chris ru sem la penmipat. Kabanta kabasaw, nakasiti kabanang kong sikit Thessaloni lenong kabasaw, dekot ngacim kabakat lai kabat niyaw. Nreng imon ye pi banon tip ko para bangit, siapang kita kibayo tia. Bapin om susi kum kita kiwei kibom don jing kermen. Namar ladang ingej bau jisu layab balap ba ulami pat kum taru ya kita kiblo yo tia au jisu ublei uwan lam lembat u namar kanengi ong hapi daga ktinu trai bamangi kibadang im ya kibla pensa hadu kata kejing wan utrai
dalai ngin om yo le chwa ya kita ki bala yo tia nabau trai unwan hiar nabneng bat ke jing risa da ka tin sawawangel rang ba badda ka turoi ublei bat kita ki bayen yap pau kris kin yami patchwa nda kum ta mangi ki badang im ya ki bala pensa enrongno yang ilembat hakil o ya kaban ya syami utrai ka sunmeneng ti kum tangin ya ngin ya long junom lembat utrai nabakum ta to pin ya pentengan paralok tengene gikti len kerku badia rap yangi nang ba ka jing skor ya ka jing kulena ka tin ka bakut ka jong balai ngin ya pendam ka jing duai atrai ublei beruk pa jong i ubah peneng Iwan banaingu ban pendem rit sila de ko try hajan ki slajat ki bakut ye ki jong me Ban ko try mele lambat ai hangi ya kada ka por ka bakentang ka bangin yo ban ya lumlang saudong ya kada ka sunduk balapan tia ya ka met ka bala yo tia ka jong syakri jong me ka ban ko try kan rat ba i melakot no ya sila deki tehane ka por ko try kan rat bi kum ki bahijing ki bahasam kur ki jat ki kha ki man ka balang ka district ka snong ka thau ki parlok prajor ki wan manya sakhilang ko try ya kana ka jingle burom ka bakhadu na ka matau syakri jome tingi duai me ko try kan rat bi itu is nei banya lam yang ilang ba jong kana ka por nang bagi ke baro bangi yo ban pendap kana ka por ko try kan long ru na ka ban ta ban pendon burom ya ka kerteng ba im ka ba khut bat ka ba don bor ka jong me ko try ni duai ka ka por ko try na ka ban ta i lok ki khun ki ti ki jong i jong syakri jong me ki bala du no ya la jong ukpa jong ka jing ba manis ne ban don rangkat ban pentengan ya ki ko try tala jong men si mu ba khut ban men long ma me ko kan rat ukpa jong ka jing ka sem na ta ki khun ki ti nang bakinom su tumang kinom su kan ja ala ne kinom sngo kun swet re ai bakin sngo skem haka man sim ba me ko try me kershan ban me don rangkat lembat ki rangkat lembat ki men ki para ki kur ki kha ki man nang ba ma ki ro ko try haba ki du no yela jong bai ying wasem ko karabe ai bakinom su si ne kuslai Nrai ken long ki bas kem chinget ke jong ki namar ka ne ka long ka lenti ya ka jing im ka jong i wei pu bro ka ne ka sla jong ka ba sisen ka sngi mangiru ngin salet kumju kumbau nu syakri jong ko try uba mela khot no ya syaka hima ka jong me namar ka tai rap pingi ko kan rabi ka balang at try kila du no yelo jong syakri jome walong we ne ki de khot committee balang nong sarai ka balang bat ka district it wai me ko try krabi to yarap ro ka balang ka district ro kumjo ba nginom snow tmang nginom snow kunja habang ila du no yo nu para syakri ka kam ka jome ning kar duai me ko try krabi Paman penmi bujli tu wei pat na kam ta chung u nang ba ka balang kan yo pat je jing ngau sungai i duaro try kan rat bi na ka ban ta ke ni ki baro ki bang lapan kre kan ka por aswa ban sarra no ya ka ka met ka basa jo sekri jong me chikalum jing te tois nei ban ya lam ying i wei ko try Palang bajong kene ka por, lang bajong kene ki jing jia, palang bajong kene ki jing le burom kadu isyakri ki jong me. Kan ya rap yang iwei puwe baro bangin nang ban pen kre ya la ka jong ka jing. Ni im bagis ngi ki bom tikana. Ni im bagis ngi ki bang impoi perkat. Ki babun ki parang pangaj ba it ki jong me. Ki ladang let no sakmat. Ambar kata ngi duai me ko ka rapi.
is nei yang i wei pui bangingin sim ya kane kum kalanti kalong ka jing maham na kamanta chu ba kano ka por ka bam ko try me sakot kan dit na ni ngin long ki bala pen kre ya la de na kamanta ban ya sem lem ban me gar khu ya ka por ko try ka ba don ka ju sharman ba ya ya kane ka jing le nyam nang bon yo ya ka jing shiro ba kamtam yo ya ka por ka ba ya ka sim ka ban me ko try na kamanta ban aru ya ka jing ya slok ka por diang ye kijing duai kijing khot kerpat lang kijong jong yu sekriu barit cuma ko try mendamap snow sen ye ki pop kijing duna kijing palat jungi ke bobon kerteng try no penim jungi Yesus Kristus ni pan ni duai bar ni kerpat mentabat cedu ki babom cukut amen. Ku belai sibun ya kijing penken mau badi kijing syak skor na kaktian bakujong blayak bang layok haneng opor. Te haneng opor ngidon pat. Sakawai pat ka benta. Bat kata kalong bangin yok sngau. Ya kijing pen sngau. Ya ke histori jong kabalang. Jong ni usyakri na kabalang. Leng bai teman besan sekretari jong kabalang. Bat hadian kata ngin yok sngau ru naka distrik. Tene por ngasong bahaban kerpat. Naka balang nengkong bat kebaar naka distrik. Teman besan caman, balong ru caman jongka New Nongstoin District. I pastor jongka district wat kumju nagiway ki presbytery. I pastor Edmund Kriya Mujat i balong i kun persa jong i baraplang. I temen besan jong ka district kumju nagiway ki presbytery kat bangila bandon nagni kapor. Ki nong mi khmat ki dikhot jong ka Bible Society of India Nongstoin branch. Kita khot jangka komiti balang, jangka district, bat kiwe rukumju. Ki perbanget jangka balang, presbyterian, bat kiwe ki kenhun balang, kat ki bangila bandon hagen kapor. Kamtam yai kong lipenhun papang, ikurim jongi ba raplang kriya mujat. Ki kon baro nyomut kiksiu. Kihmen ki para kikur ki jat bat ki bahaya ngasem baro kat ki balak bandon hagani ka janmit nagaliang jong ka balang ilapen kre yagani ka history lingkot ka jing im jong ilet musarrap lang kriya mujat badai dukhot komiti jong ka balang Presbyterian New Nongstoin gan puli yaka kumbagalong ibarap lang kriya mujat idei kon jong iba lamare badi kong snowdrop kriya mujat ki balaklat no shalau trai lakha ya i ka ar pulai trik Julai khat khandai spa sopu khandai hanong krem ila juan shanong ston hagisnem ki baga kanhon yalap jong ga balang presbyterian po ka jingelam jong iteman masan HMCM kung we nakinong ya sunran lang hakiti kipor. Agas nem kat kandai spa prapo ilawan bansa no shanong ston bat bantre ka kam khayi bat sujan hag ba ila tre ka ne ka kam haru ka sngi ka ba la klat no na ka ne ka perthe. Agas nem kat kandai spa kandai puwe ilawan ra no ya ka kerteng balang na ka balang Presbyterian krem. Sya ka balang Presbyterian New Nongstoin ya ka bala penitu ka balang aga khatway tarik December khat khandai spa khandai puwe nadu bai don hakini ka balang ila treshi tom ki kam ki babon jong ka balang kam tam ka bayalap bat sam ya ka khubor ka tien ka jong blai bar ila julong ru nong yelam jing rwai hagi por ki ba kham man shwa ilong briu ba jamnut ba jai jai bat ba pho samrkhe hagi por baro
Ila syajit kumudukot komiti balang haka katsau terik September kat kandai spak kandai punyo. Bat lapan skem haka katnyo terik Januari kat kandai spak kandai pupra haka jingeseng jongga New Northern District ke balalong haka balang Presbyterian Maurusiar. Ila long unong syarai ubai banwan syaki jeseng lang jongga balang lahagi met poya bat haki sengi utrai kumju. Ulalong nong syarai basmat bandrung syaki yeng jonggi para bangit. Ban yaslok yagi badon kam bat banduai na ke menta jongki. Haki snem arjar lai bat arjar saw ke balang galabu yu ban yarap ban pet ye ke jingeseng dong lati saw. Haki snem arjar nriu ke balang kalatung ye kumu asistan superintendent bat haki snem arjar nyo latung pat kumu superintendent jong ke Sunday school haga baila 3 minute hagni ke kam hadu ke snem arjar khat khandai bat im ju kampep hai ba penyat ye ke Sunday school bat ban poi ru ke por ke biang ke balang galabu ye ban pet ye ke jingseng dong pendeng luar nadu ke snem arjar nyo bat ulol long way na kinong syarai wala syakri bat IT lut met bat mensim haga kam lembat ki weipat ki paranong syarai haga balayo ban kentiu yega ni ke jinseng dong syaka kentot balang haga katsan trik march arja katsan bat ila yarap ban pet yega ni ke kentot hadu ke sengi ke bau trai ulawan ban syau no yi naga ni ke sla pertai lalong tukot jong ke managing committee jong ke school balang ke Presbyterian LP school penang lawar jong ke term arjar arpway adu arjar arpsaw. Haka snem arjar arpulai baka balang galar ke ya ke jubli ksiar. Ka jingdap sanpo snem jongka lapun kub buram yu lembat ki weipat ki nong syarai ke balang. Ki balai ke jing syakri palat arpusan snem. Haubrai march jongka snem arjar arpulai. Ka balang kalayo jingtip baidon hapdeng. Jongka met ke bom syat bom khan bha. Kumta layo ban lejingo bat penlong jingdwai haswa ba in lecha sumar she Christian Medical College Havelur bat hadin bai lawan phai na belur ila sha sumar pat Bethany Hospital Shillong bat la juyo ru bandet penlong jingdwai nagamenta jong I nakapor she kapor kindiat sngi shwa ba in klat naganika perthei haka jingis ngau jingmut lambat ka kon kenthei jong I ila don ke jeng angnut ban priang no she ke jinglong riut khot namar ba im shim layo lat ban wan ha ke por ba ke balang ke penbet namar ba sumar yelo jong pa ha ke ba mairu ila angnut la khamslem ke balang ru ha ke por ke balingkot ke priang ni ke ne bat ke ikut ban wan ha yeng sa jongi ha ke pratrik April arjar arpsaw ha ke por prabaje men step ban pendap ye ke jing priang riut khot haga juga por ban aya ke sakramen Henry kendit haga ne ke juga step haga pon riu saupo minute men step ublei ulawan shaw no ye naga ne ke sla jonga pertai bat ka balang ru daga jinges ngau jingmut lembat ke yeng la pendap ye ke jing pdang rut khot ye ke kon ken te jong I haga te ke sngi dai teman masan rangba teman masan els naitang. Emi kuon kum kabalang gidon ya ke ban ong hikmat jongpe. Kene ke jingja ke bom pat juja kot ha ka balang ha gini ki san pos nem tam ki bala letno ya ke ban yo ban pedang rut khot. Ha senda jong ke met ya ke ba mensim ublei lawan ban shaw no. Batskem ya ke jingit ke bahau Yesus Kristus ya ke baka balang ke pensan ke menta jongpe bot ya ke dinjat ke jongi papa ibla juhikai ibla juelam ibla tenlenti ke menta ke jingem ke jongpe ki jingger ku ke jong blai kin bot hasilenter ke jingem ke jongpe lembat kini ki hinreu ngut ki hinman ke jongpe bat ke yeng ke sem bar ko wei I barap lang kriya mujat kumudukot komiti balang
ila ai ye ke jing syakri ke bakodor ha ke balang ar punriu snem ar benai bat ar puisngi ila ino syadin ila kurem bae jong i ikong li penhun papang saungut ki khon chenrang laingut ki khon kenthei khat laingut ki khon siu bat ye ke balang hi baro kawe baha meu syakri babha bat banget melaminot hagi bakhendiat ngan bu ye me halor ki babon tu khilet chapok ke jing kemen ukan rat jong me gospel Matthias long ba arkusan ket khot ke ba arkwe hagene ke por ni don ye kini ki jing pendon buram ye kene ke met hagene ke janmit jong kene ke sngi hashwa ban lech on tap na ke banta jongi don yu suntiu ye ke ba ngan khot ye kini ki banta iwe den iwe ye ke ban bu yu suntiu ha senda jong kene ke senduk ke bandingkong na ke balang nang ta na ke kentot balang pendeng lawar na ke jingseng gentei jong ke balang na ke jiseng samla jong ke balang bat na ke managing committee presbyterian LP school pendeng lawar sengo baha banwan iwe din iwe to bleun kurku undar kat lang bajong ne kapor hadu bangin yo ban lech ban bu ye gamet ke basa ke jong syekri jong ble haulum jing tap jong balang ble nam ta ke brom jongu amen man san chaman belong chaman jong kenika jing le buram ke bakadu ya kemet ke basa ke jong syakri jong trai i marap lang krim hujan ki pastor jong ke distrik Brokaway ki Nong Sharai jong ke distrik ki dekat komiti balang baru jong ke distrik Ringkat bat ki wei pat ki teman pesan ki pastor nagi distrik ki Bamarjan bat kumjuru ke presbytery ki nikong nagaying kesem ke jong i kong li penhun papang hanepor ki khun baro nyawut nang ta ki ksiu ki kur ki kha ki badai jing dai baro bat ni syakri jong trai i marap lang krim hujan kum ke distrik menin ke stam haba nakaliang jongang yo ban phone na i chaman jong ke distrik ba i ni rang ba laklat no kendet ang nagstap pratarik nagaliang jungi kum ke distrik ngila pelong ya ke jingelang ke pekerki ye song bat perkhan ikikam nagamenta ke jing pendap ya ke gamat ke batang sa ke jong syakri jong trai tingila yo ke ban pendap kum ke distrik ke ban manmi hang ni menin ke janmet hakapor CBJ Steng ban ina yo ke ban penbaik ya ki program baru ani kapor kum ke distrik nganam ong isu sepang nurang ba nama na kaliang jong kapalang ni nong stoin
Kalau ada ai ya ketuk history baru. Handai kendiat ngaku aban ong. Ba uni urang ba. Lalong sisa unong sarai. Kumbut khot ke komiti balang. Nadu kesenam kendai bopra. Kumba ke balang keliyat hu ingi. Malaysia yang ban penskam yu. Aga khatnyau terik jong Januari. Jong senam cijar kendai sepak kendai bopra. Aga distrik Kebasan Ladang Makala. Ke distrik jong kan New North distrik Kebasan. Kebalong hang tei haga balang Maurus Air. Bat hata kepor ngidang long tangkawai ke distrik. Bat mentah naga distrik Maurus Air kaliyok la kejong kebor distrik. Ini usyakri jong ublay. Ulayai ne haniga kam. Hadu kena klip mat. Ya keba ublay ulawan syauno ii. Kum ke distrik nginam don kantin ban batai. Ban ong. Ya keba uni urang ba. Ulayai kendo hake jing long jing im jong u. Wala don pedang jong jing pang jing stom. Kepala aslam bah. Ban lesi kum ke ying ke sam kitib bah. Mangi ka balang hang niru katib bah. Nang taga distrik lungi tib. Bau don kamta mak gini senam ke pamenta. Da don syuk ya kamat ke pokok bakia. Ban kila yale shitom hi nakaliang jong ke ying ke sam kikur ki jaj ke mel sungau menne. Ban penbet penbiang ban penyok pat hi. Na ya ke jengkot jengkia. Ndai ublay ubat tip bah nadong sadong. Umkwa syui ban syak shitom hakamet kejing terha kamet. Nama kata ublay ulawan simno i. Nakani sela jong percaya. Ingai skam bakum ke ying kesam kikur ki kha ki bayadai jing dai baro ki lok ki jor nakaliang juga balang bat nakaliang jong ke distrik hi baru ke wei sisangi la du no yo wei urisot nani uduk hot jong ke balang dukot jong ke distrik ndrei ingai skam bau blay nang penbi pat naki wei pat kirang ba aka caka jong u nama kata kum ke distrik ngicu ai tangi kantin ai ku blay kitnin kerku kerdo ya ke ying kesam pinang long skam pinang la ya ke ban syakri yo blay khamba kumbau pa jong ke ying pa jong pi kon la yalam ban yala yalam ke nanti bau dai ban yaj bala hikaya pi hakis ngi baro ban ngi sngau mentan balese umpat jakot aka ying kesam bau pa jong ke ying kemet kebasa jong gedang tia anjing tia kon pendap ya kene ke jing pediang kum ke jing long ru khot bopura jong balang ngai skam magani kalong ke paplatam brayo ban pendap hapo jong ke balang bat kene ke ying kesam ngai skam moblay dia don rengkat lembat pi kum ke ying kesam ikur ki kha ki bedai jing dai baro laitsok marap nakaliang jong distrik ngimnon ai ban ai hak bakum kene ke por to blay jong ke jing sok undon rengkat lembat pi pat dunia yalam ye pi hak ta jaka ko blay lapan kre naga banta jong pi laitsok marap blay don rengkat bat pi kum to ngilanang yok ngau shu shu sapang ka jinglong jing im ki jing trei ki ba une usyakri jong utrai ula pendep kum upil krim ha ka bayadei bat ka jing syakri ya kamon ka bukhut ka jong ublei to blei un kerku ya minta ki bangilayo ban pendep hak bakum kane kapor kala ya cibun ngan penslam lapen bet ba ucarman un ai ke jinga slok belengkot na kebenta ka yeng
Bat nam ta jong ngilang baro kat bangila banyadon hang ne opor. Tien mar kata nam ta jong ngilang baro kat bangyo sngau kat bangidon hang ne opor. Kham tam nam ta ka yeng. Ngapen pau bangadon pedang kejing sngau kenja. Namar baro sikatah ki bakum kini kijing syakri. Une usyakri jong ublay balanang lek no ju kampep. Mentang ngim yo isu ya kata kepenlong ba ngan sngau kenja. Bangam yo isu ya kadur kemat ke jong Henrei ki baro kalong ka por ka jong ublay. Te hane por isan ibangi ju khot it. Pindang sngau kenja, pindang sngau temang, pindang sngau kuslai, haba kito ki kubor lengba ki nongkren ki bagila penpau. Nganget kila ai hapi ka jing kermen, lengba ka jing long jing im, jong usyakri belanang lek no akmat. Batkan long ka nuksa a om tang na ta jong pi ki khun ki kseu ka ying kasem hai nam ta jong ilang baro kat ning ya don hak ne kopor lada om dei baki i je i lada om dei baki i je pi ka ying kasem tharai kat ning ya don te namar kata ai baki ni ki baro kanlong ka khubor jong ka jing sngau tengen ka khubor jong ka jing sngau kemen wat hak bakum kane kapor ublay unang Krisyan bor ya pi ublay unang ai bor ya pi kum kaying kasem bat nam ta jong ilang baro kat bangila bandon hang ne opor kum juru na kam ta kabalang nganam slem kapor klayat state kum kanong rim na ka ktien ka jong ublay kabangakwa ban supen pule hak ne kapor kalong na ka kitab u Ecclesiastes kalanong kabalay bat kadkot kabaar kabaong kapor banka bat kapor banyap kapor bantung bat kapor ban ratno ya kata kabalatung kata kedai ka nongrim knang ba ngin sngau thu ba ka jing im ka jong ni wei pa wei baro ngidon hapo kapor jong ka jing penyat ka jong ublay ubang isung thu ba ka jing im ka jong i wei pa ka wei ka syong hakil ho ksang ti ba klan bor ki jong ublay ot ngelio sngau no ukun ubala kren dak ba uang kakarta kabadang tang nyau phau sau snem tam kabangi dang don ka jing kermen ba unlong unong ya lam ya ka ying kasem henrei ublay ula ibet ban simno shaladehi kane kalong kapor ka jong ublay kaba wei pa ka wei ngin namla ban yat pala dia uput ubah kapor kaba ublay ulabu ngin namla ban pentam tang kendiat lani ban pendunaru ya kaba ublay ulabu ulai ya kapor bangin yat hak nek sela kendeu kum kaying kesem katno kapor kaba pilayo ya kalat ban yadon rengkat lengba batla jong usyakri jong ublay kum ukpa jong kaying kum mengilio sngau ulong ukpa ubadon kajingkit kli yala kajong kaying kasem om tang ya kaying kasem ya kikur ya kika om tang kata wataka imlang kasaklang kanika society kajongi bat kumbangi layo sngau hadu ka balang bat ka district te halor kita ki ai baro ki ba usyakri jong ublay ulah penpau
balengin dang kuslai, balengin dang saknut, kum kaying kesem, namar kata, ngap, penken mau, ba, ai ba, kum gak tin yong blay, wadnam sngau si, kum kita ki bom don ka jingai, bat kum juru, ngin om, bat sa, yak kita ki jing sngau, ki ba ken jado, rai ai ba, ka jing sngau, kum ki kun Kristan, kebadan kata ka jinget, bat ka jing syania ha ublay, ya ka ba ngile juyok sngau, ba ublay uong, ba ulong ukpa jong kita ki riu kentei, ukpa jong kita ki kun swet, ukpa jong nga ukpa jong pi, uba yaidon hasenda, ban yaidon rengkat lembat pi haki benta baro, namar kata, Bret lut, ya kita kijing sengau si, kijing sengau kuslai, hak kejat, kading pna kajong ujisu, Tuan pianga ong ujisu, kiba kia, kiba kuslai, hak kajing im, hak kajing ya kendu, kum kipil krim, mun ai, ta kajing ja taj, bat kum jurun ai, ya kata kajing tengen, sok kiba ngausi, naba on pentengen, yaki, wat ki kuslai nakadok nut jong pi, tongek cha ublay, tongek hangaru, udebet, balengan kuslai, haba ita, ikun ibadang rit, ila nang lek no syakmat, balengan kuslai, ila lek na gijing pang gijing sitom, kalong kajing hikai lam ta jong pi, kaying kasem, balai pindang kuslai, balai pindang ngausi, pilale ya ka benta ka bahatam, kat ka pila, pila ai ya ka jing syakri ka jong pi, na ka benta la ujong paban penbit penbiang, hak bakit shani satai, na ka benta ban pak sumar, namar pidon kata ka jing ngau, ba ngin undang yok pat, ya ka jingkot ka jingkia, pilale ila ka jong ka benta, balai pindang kuslai, oh lek se, ladang ngim semlalak setiap ban yo sumar, ya ka bangidai ban lek singin kuslai, henrei, kini ki ibarat pilap pendap lut, ya ka bahatam, kum kayang kesem ki kun ki kiti, namar ta balai ngin kuslai, namar kum baong, ka ketin yung blay, day mau, ubah penmong, day mau, ubah sop span, ya kita kijing mong kijing mensau, day mau bapen mensau, day ru kikti, kibadap da kijing kerku, kibadap da kajing ai kajong ublay, kipen kia, ya kita kijing mong kijing kuslai, ha kajing ya kenduk kajong pi, ha kajing ya pilgrim, namar kata kum kaying, ai bakini ki ai barok, ngin pediang, bah kalong, kamon kabakut kajong ublay, bat hakaju kapor, wat hakabakum kani kapor ngamud banong, tongin aingu ya ublay, uba ublay ulawan ban simno hakapor kababiang mentah ulalait nang gijing su gijing tar, gijing pang, kibakane ka pertai ka don ban ai, ulalait no na kita, kum kibanget, bat leng baki saki kibang liok sengau nadu badang sedang, bat hadu kane ka klimat mamta, ulale ya ki kiba bahatam, om tang hak bedai bet kajing im, kiba kenjado, henrai hak ki yak ban pen sengau bah, ya kamon kiba kut kajong ublay, leng ba kajing syakri, kadba ublay udang ibid ban pensa, hak ni kesela, jong ke pertai. Ulalong unong syarai jong ka balangkum udekot komti balangkum bang sengau, palat arbusan telik isnem, hak ni ka balang ka jongi, kum ka balang, kum ka distrik, nginem la ban ken maulut yak ba ulale henrei, kikam ka ulale ai kan long kan nuksa, ulong pongsual, haki benta baro la kum usupritenden, hak ba penjajak skul penpau,
lakum udkhot yang ke komiti balang haki meeting mat haki wei ulalong kanuksa ubalong disiplin bat kum juru kemang liok sengaun history yak baka balang klepen sengau kilalong kajing kerku ya kabalang te om dei tang kum kaying kasem kakur kajat kasnong katau kabala du no yau nu syakri ba koridor jong ublei hanrei kum juru kabalang ka distrik ngila du no kayeng kasem ngila du no rai to ublei ngi kermen baleng ba ka sengkai jong usyakri jong blei haki kun ki ksiu ki jong u ai ba kinlong kinong mi bujli ban yo sngew ya ka jingkhot ka jong ublei ban long kinong trei haka ministry ka jong ublei haka noma ka benta ublei uibet ban khot ban pendan kam yaki tang leng bai kini kijing pen ken mau kijing ya slok belengkot hak ne ngopor to ble un kerku unya rap ya phi ka ying ka sem bat kum jure ki bah ying sem baro ba phien om sngo khuslai rei ai ba kane ka senduk kan long ka nuksa kan long ka khubor bat ki jilong jing im ki jong u kin long ka khubor nam ta jongi we baro to ble un kerku na kamta ka burom jong u amen tidak ka baburom ngasngau bahaban kerpat ya iwei na kitemen besan rangba naka mau kerwat presbiteri itemen besan didi kardosau balak bani dorang kan lembat ngi hani por bein ngau bahaban bu kijing tuai belengkot na kamta ki ki bangileyok ban pendep hang ne por bat kum juru kerpang na kamta ka yeng men besan subhaban kerpat ya pi tongen it wai atrai ble bedupa jungi bahap neng yai ngu ime hakan ipo no paisi wangidan hangne baranda hangne pelau jokan kejing jongki kun be ci jong me trai mi cep bet mi ui ya ke jingjia jong ke je kendu ke jongki ha ka me li bet ban khot no shalade yo pa ba i jong ke yeng long ni jong ke kur ke jat nong sharai jong ke balang kum udkhot jong ke komiti balang kini baro atrai kilong ki jingbu bet ki jong me memela peniat yau nadu memela penmi yau hakan ke selah partai ulai mula trei yala ke jong ke benta kumba me mela hikai yau hadu kan ke sngi ha ke ba me mela khot no shalade kenda be it margata midwai hakan ke po kum ki parabanget be it ki bedon benta lengba jong ke ka por ke bakhadu hak bangin sayo yak ban pendep yak met ke basa ke jongu hak bangin yo ban penkut hak jaka yak ba balang klapen kre tuis nei ban wan ban sorkat lembat ke ying ke sem isnei ban yarap ban lorkan nak bentai hikmi jongki kun nak bentai ki kun ki kseu paro pentingan yaki serpai serput yaki dau mense mekho chong me nang begini ban mat de shisha ya ke jing tingen ha ke jing em ke chongki nyat no iki jing jau mat weng no ul o bakadum ha ke jing em ke chongki amar ngitip melong play jongi bala ban le iki paro wat ap deng jong ke jing bom poi perkhat ke jongi reme mela yak wan penja markata traya kan ke por idwai men lorong kat lembat kini ki benta baro jong ilayo ikwan pendep bat kumjuru ik benta ke basa akwan sara ik met jong syakri jong be nakan ke yeng syaka jakai ke wala pentre lorong kat lembat ke balang ke jong me hangne ke balang new nong ston bat kumjuru ya ka New Nongstown District Barokawi.
Ibuti ya ke jinget bet ke jingsan. Amar ngi sotu. Badai tang me ublai. Balaban le. Ya ke wangi kum kibreu. Ngimla ban le. Jisuwe mar kata. Ya iti hame ben nishan ya hame. Sngewi ngi jing dua jing khot kerpa. Namar kasteng jung jisu. Melong trai penuh penim ije jung. Ya khot kerpa dikini baro. Menta bersubom cukup. Amen. Blai sibun teman besan nam ta ki kentin jong ke jing duai. Nge jo kan long kabor nam ta ke ying kesem. Tene por ngien yo sngau no ya ki jing pen benah. Ta ki jing perbenan kalian juga distrik kanong ni. Sibet dalum jing tam ni Chairman long hi Chairman juga distrik. Iyo bat puli bat wai di Master SH Simli. Kita ki jing perbenan ke por. Teman pesan Chairman ki jing perbenan ke balang ki long ni. Kajing seng yeng hagini ke yeng kan long la shibit akapor san baji jarmit ngin yo Chairman nei teman masan els naitang puli badwai iba JK ding do dekot komiti balang bat ngin yo e kajing slok nei teman masan AS doling kubli shibu Kubli shibu ni abaro kinong ye simenta bilang yo ban pendep pang upor. Tena kaliang jongi kum ke distrik ladalong kabala ngi kerpat kat bangila bangin yelek senran lang yang ne kesenduk hadu hulum jing tep ladalong kabala bat nam ta kito ki bom la su ban lek kumta na kaliang jongi kum ke distrik ngi pha ya phi rengkat bat ki jing kerku wi jong ublei baba pin selek phaino selagi jong ki ying ki sem ki balang ki ba phi pidon Ublay orang kat lembat pi, hadu berpindah poi, dah kejing suk, salah kijong kiyeng kisem, kijong pi. Nomor kertas sin pat kum ke distrik, ibu ki kentin nung kejing kerku kerdo, nakam dah kiyeng kejong pi san, kadur kemat kebapu samrki kejong pi naduk menhin kesngi, rengkat bat ki kun ki kti ki bahiyeng ngesem, hadu kene klimat kumta ai bakan nyai tengshan, batkan long kan nuksa. Na kamta jongi wei barok to blai un kerku yaki ai barok mengiok ban pendep ne upor tengin ya poino sya ka bahangin penwai no ya kene kajing syakri ka jongi ha kajing pendon burom ya ne kamet ka basa ha kene ka yeng ka jong syakri jong ublai yak bangin selek ha ulum jing tep ban le ka menta ka bakhadu ngin arwai tu jeng ruai ka baar kumbalaong kadai ke jingruai ke ilarwai ha ke minit ke bakadu haswai ke in sakhap ribno ya lagi jongki khmat salu trai rengkat bad uji sungan sayaj sukbha rengkat bad uji suha ke perthaiba jingai nala uji su jingkmen kaladu rengkat bad uji su ngam ju septing su bad hadian kene ke jingruai ngas ngobhaban kerpat ye Reverend JC Lendem ba in sobha yak ban pelaj da kijing kerkubat penwai tonya yang lang baro kat ke bangila Rengkat batu sungan saya subha Rengkat batu suha kaper teba Segala uji sucing bengka ladu Rengkat batu sungam Joseph tingshu lembadu sing septing ladu Rengkat batu sungam Joseph
batu Cisungam Juseu Genja Lord bertekin duno uniti unsa Langadei banyaj ruleng babun Jingma Rengkat batu Cisungam julong Skemba Lembatu Jing septing ladu Rengkat batu Cisungam jushet Jingsu Rengkat batu Cisungan Sayot Yajai Abajing lejo Ngahap bertei Lawai Enda poi syaneng rulem batu ngansa Rengkat batu Cisuyaki ardaba Lembatu Jing septing ladu Rengkat batu Cisungam jushet Dingsu Tongin yawai Hagabawai no kani kajing syakri kajongi Yemi au ublay Ika bengiwan Banle yinyam girukam kibakado Kapalau jukani Kaying joni syakri ujong me Giduwai bamen beten yalau syakri syakajing jathat kababam jukut kabakat kum kajing kular kaktiin kajong me Giduwai bamen beten yakaying kasam Dakabor kajing pentingan jukajong umen sim ujong mehi Giduwai bamen ang yalam yala kabalang yala ka district Dakajing ai kepada biang kajong mehi Patuda ai desisya bakajing ai kepada biang try no pendim nong sius pa jong i uji sukres Kajing it ba kabam jukala kajong ublay ubau kupa Bakajing slok je pentingan je pesat bor kajong ublay umensim bakhuj Kinilai belong hi uwe ublay kinong lem lorikat bagaying Bat ka balang, bat ka district, bat ka snong ka tau hi Nadu menta badhala kartaru Amen